Sasisin ngai ku play fi aga kertenga bathiang tam ga jong utrai jisu bat nga priang so bhai fi shaga ba score ga ktien ga jong play plain kur khui fi baro ki bajupai eni ga channel ga jangi plain kur khui fi baro ga de ga subscribers ya fi baro ki bajupai na ga por sa ga por ki video baro ki bangi jukran naga ni ga channel ga jangi ublay on kur khui fi haga ni ka por nga dan ban kran ni ka tien ka jong oblay kabade shapang kran ni ka e kabade shapang ka tien jong oblay hi ngai kertang ni ka jing hi kai jonga man ta ka sngi balay ka tien oblay kam yo jaka balay ka tien jong oblay kam yo jaka haga jing im jong hi balay ka tien jong oblay kam yo jaka haga jing im jongi kum ki krista Aku apa nai fini ka por kadai ka bom sngo tanat lada ka tien jong blay kam yo jaka haga jing im jongi namar kata ka daw nga ka fini por tengile sya frang no sya ka tien ka jong blay but ai ba ka ni ka tien jong blay ka bang yekran kan kur shuwa bangan ne sakmat ngalaban nganong kum ne ge ma kising ki bakhadu ki bakum ki kristan gidon kampalat ya ka tien jong blay om tang bangin shu asngau Rai bangin kin show ya ka ha do no jingi bangin em kat kum ka tien jong play bangin pen trai kam ya ka tien jong play ka jing em jingi namar kata ka daw tingin ekran na gani ka jingi kai menta ka sngi barai kan ker khui fi balai ka tien jong play kam yo jaka ha ka jing em jingi kum ki krista ka baning kong kum no ngi tep ya kata kum no la ban tep ka tien jong play kam yo jaka fi laban itu laban sngo thu ladanga ngalaban ong ladang ngau batrai ka kam ga jong utrai ngalaban sngo thu yau nu bange ya ga nu ko bange kiwai ki laban sngo thu yanga lada ki pe lada ka tien jong blai kam yo jaka ga jim jonga ke ga ba pau ba ka tien blai kam yo jaka ka ba pau ba ka tien jong blai kam yo jaka ka de ga jinglong jong ka jinglong jing im jingi bangilong ngilong ngisa ngilong khnasa haga bagan jaman siam kata ga dei ga dak ka pun pau bagak tien jong oblay kam yo jaka namala dagak tien jong oblay kayo jaka haga jing em jangi kum ki kristan ngisan ngi roy ngilong rangba haga jinglong men siam ga jongi tide mata ga daw haga ni katayo ga badang syudap ngakran ya kata ong baga balang ka baningkong kaya kendu ya kata ga jing bagi bangai kilong kelong sa kisa kilong kena sa ngapan ni fi kai ga bol kran sikinong koren nang siti ga benang jung nang balai sikinong koren ngapan ni fi to ga efsas nang basau ga khat sau ngapan ni fi to ga hebrew nang basan ga khat khalai khat sau haki to gi light ligi jaka ki bang ngapan ni fi ga to ga jingkran ga bandang syudap haka ni ga sengi etayog bala ya bakum no baki ki bangai haka to ga spas nam lanai ga balang ga benang kilong kelong ngong figure ga bas ngosi la dang ngilong khlong sa ngilong khna sa aga jinglong mensia ka daw boro ka la dang ngilong khlong ngilong khna sa aga jinglong mensia ka dei ka wen gi daw ga dei ba ga tien blai kam yo jaka nang ta pa de fi ga jinglong brio ki judan ki jinglong haga jing im jungi ki brio ki ba i kum ba ki la da shong ten rai ki la da shong seng ba bat teng fin chi asnga pedeng jung ki banget pedeng ki para basyakri ban ong oh itu ila syakri bahai utral akham islam tang bai katu ka jinglong jing ika danglong kum tu kamot kidon ki jinglong ki besneu ki jinglong ki bam itna balai kum ki kristan ngimla ban kala balai katu ka jinglong ka besneu ka bam itna ka sahi kadang susah walang ila klab mur walang ila syakri oblay kadaw kolong bagak tien oblay kam yo jaka namar mdon ka nogo bala ban shongsa aga jim jingi ladangi aila de ka tim le ka don jingi ba ka tim le kan pen kala ga jim jingi henry nga nong saisen ki judon ki jat jinglong ki ba ka jing im jong bre walau syakri bilai islam wala ka syakri bilai islam imba tu ka jinglong ka ba ki don ka sa snap lane ka shuyai sa kata de ga bam sngot na namar kata ka daw nga nong saisen teng ga de ga bas ngosi wala dangi kran bangilong ngikran rangba aka bang jaman sim kat do kono dapoi hagi tu gi jinglong ki badang sa snap haga jing im jingi ki badang syai dan haga jim jingi ni poi shagai ge bam sngo tana amar ta kadaw ber hoy ga dei namar bagak tien jang oblay ka khlem yo jaka ke tong ini le shakmat ngan pen ifi ne ga por balai ga tien jang oblay ka khlem yo jaka
balai gaktin balai kami jaka haga jing jongki Kristan gaktin jo balai kami jaka haga jing jongki Kristan kadai namar ba klem yo jaka haga do onot namar gaktin jong balai ka imbe haga do onot gaktin jo balai walangi don kami ga jing berkat walangi don kami ga khli ga jengi rekan ma gaktin jo balai ka im haki do onot haga do onot jongi kam im satya haga ni ga jingmut ga jengi nganong sai si sen wat so thu bakla ngidon kami ga jingmut penban gaktin jong balai ka im be haga ne ka do onot jengi u David aga sam ga spa khat khandai ga khat ka ba khat way ga gaktin jong balai ka ongkum ne tangan puli u David u ongkum ne sam ka basis pa khandai khat bakar way ngalari khop ya gaktin jong me hala ga do onot khnang bangan om le pop ya me u David u ngalari khop ya gaktin jong me hala ga do onot khnang bangan om le pop ya me uri hai ha ga do onot tang la ga gaktin bai ka yo jaga ga do onot jengi kan pelong i bengin phat jengai naga basneo naga pop haga jing im jengi nang ta pade ka farsi jong u unong bet ka ba utrai jing ukran ka wena gi farsi gi ba khraw ka bible ka taru ka yathu yengi bagak tien jong u play ka dei bandon bet haga do onot da fi puli ka farsi jong unong bet ka ba utrai jing ukran haga dor jong usambai ya gak tien jong u play utrai jing Ukraina ya ga do Ukraina ka farsi jong unong bat haki south ligi jaka bo sembai u hap ka wei ga de ga jaka ka balong ka kper ko ka badan ro lenti ka wei ga de ga kper ka batap ki jaka mau ka wei pat ga de ga kper ka badon bon plat ki ding sha ba ka tau sembai ga tien jong blai umla ban sei so ha nang ta pat de ka khando ka ba ha ka kper ka ba ha ka kran ya ka do mat ka ba ha ka ba ka tien jong blai sembai ga tien jong blai ula ban sei so nganong sei sian ada filai nega farsi jong unong bet fi sngo thu shai kedar ba ka donot ka de ga jaka ba ga tien jong oblai jing kala ban im kala ban ka kala ba ka kala long ga ba im bat ka bala ban wan ra e ga jingkala ha ga jing im ga jongi ka ba wan ra e ka ban long jingker khu ban te e ga jing im jing tangan puri tang ga wi ga khot naga nega farsi jong unong bet kala long ga ba fra ga khot ka ba khat san ka ba utrai jingi Ukrain bat ubatai ong komnis ngap ha ka tien jong blai kom ne ti uta Lukas nong ba fra ka khat ba khat san ti uta u ba ka khanda u ba kini kilong ki bada ka dok not ka ba hak bat ba ha ba ki yo asngawi ka tien ki bat skemika bat ki sei so daga jing yai ne fi gang ne utrai jing da ka dok not ka ba hak bat ba ka ni ka kper ka krane ka dok not ka nong sei si na marga ta ka daw nong si si Lada gaktian job like kami aja kahaga jingim jongfi. Lada kami aja kahaga jingim jonga kumu Kristan, kumki Kristan. Eba ka khlemiyo ega do anot ka jani. Ka kitab Exodus kalanong ka ba kalanong ka ba life ho. Ka khot ka ba khat nyo do arfway. Haki jingkran jonga ka ba kham shakhmat khendiat ngakran ya ka wai gaktian gawang. Hangno fibo ya gaktian jong oblay haga jingim jongfi haga to ka jingi kai habanga kran ngapen I ya kani ka kitab Exodus ka banga ongi fi menta nagalano ka ba life ho ka dokhat khat nyaw do arpway tongan puli tangga dokhat ka ba khat nyaw bat ngin ya pe ya ka ai ka ba gaktian jong oblay ka kran ngin ya pe ya ka ai ba gaktian jong oblay ka kran kitab Exodus ka nang ka ba life ho ka dokhat ka ba khat nyaw do arpway ya kira ne gaktian jong blai bon sian hajrong luom mangi e matada mentaga setiap ka khamjul air fila bani ga bible jonga ro ka khamki islah jongka ta ta in la gaktian jong blai ai gaktian jong blai kan kurkhui fi skapa live ho ga khat ba khat nyo Exodus baru try la kran ho Moses do ong tumen thau ru ya ga dabor tama ba de slajat jongka ru da tama ya ga ban saj ka ba men bu ya ka dang kata ban kel ka jingaseng bat kata kaduan bat men the umru haka jangan nang polis yogi dekat ke babuat ada fi puli hadu ka dekat ke ba arfway ka nega dega dabor tama ka babu ha pedang jong kata barnakel ha pedang jong kata kaduan bat kata barnakel jong ka jingseng ha kata barnakel jong ka jingseng ka banga kwa ba ne fini ka por ka de ha ba the o magani ka duan ha ka tu ka jinghikai ka badap la da jaba fi pe ya ka tu ka jinghikai ka banga hikai hangno fi bu e gaktian jong le ga jing im jong fi ngong kane ka dabor tama ka krane gaktian jong oblai yangi namar ha ka por jong ka tabernacle lane ka ya jong ko hukum
Kita omai nega dabar tama. Uling do siapa on tray ka kamling do. Uhaban tet keti to ka dabar tama. But uyo iya ka dor la jong. Onda la dep ka jing kamling do jongu. Uhaban tet keti sa isen. Uyo iya ka dor la jong. Na ka ban fi report tanganum kran shu kata. Rega banga don ban kran fi ka ding ong. Labon bon snam ngayo jingker khu na gani habanga puli. Ya gani ktien bong hapdang. Bagai nega dabar tama. Labu hapdang jangka tabernacle. Klembu syaru, klembu akan dong bu hapdang. Marta kadau ngan ai fini por. Lada ka ktien jong oblay kayo ya ka pedang. Jangka don jangka jingim jong fi. Ka badai ka dono jong fi. Ka pedang jangka jingim jong fi. Katakan parlok kabut ka ktien jong oblay kayo jaka haga jingim jong fi. Kanau sisia. Balai ka ktien jong oblay kamyo jaka haga jingim jong ki Kristan. Lada kami yo jaka haga jingim jengi ki Kristan. Kadai na marka klem yo jaka haga do no jengi ka badai pedang jaga jim jengi. To. Kindian ngan si ong ifine ka por. Lada ka ktien jo blai kami yo jaka haga do no jengi. Ong ile jesang, ki bobon ki le jesang, ki bobon ngi le jesang. Lada ka ktien jo blai kami yo jaka haga do no jeng kita haba ki shong jesang ki sap jesang. Laga de yang ala de ka de no no. Lada kami yo jaka haba ngale jesang boru bor. Te aipat kayo jaka. Fitem de fimte paralog la daga ktien job kami yo jaka ga donot. Kayo jaka tang haka jing ngau jengi. Tang haki emotion jengi. Nganot ban ong bakata ga daga basngausi yangi ki Kristan. La daga ktien job kayo jaka tang haka jing ngau jengi. Kam yo jaka ga donot jengi. De mar daga daw. Kaig ka la daga ktien ba kayo jaka ga jing ngau jeng fi don kaman soto. Bagak tian jong oblay kadang balong jingker hukat no kan nuru shipor kala alek no naga jing jong fi shipor fi la kedat no kasa tang shipor kadang ga bas ngosi bangasi asngo bagi banget ki angkom ne ani itu indakran itu oh isi bener he bor lane kiken mau sa tangai katu ga jingkran ga ba utu unong yalap ne ubakran ga tian bay open summer he jinsen kiken mau yo katu ga ba kisngo summer he kiklat lot iki nong rem jago tian jong blai ba utu ba hikai lan ubakran o ai na ga tian ga jong utrai lara kalong kumta kadai na marga tian jong blai ga khlemi jaka ka donot ka yo tang ya ka jing sngo ta de ga bom sngo to na namar kata kata mo nang sim lara ga tian jong blai kam yo jaka ka jing em jong phi kumu Kristan ka jim jong kumu Kristan de ba ga khlemi yo ya ga donot to ka ipat ka ba ar balai ba ga tian jong blai kam yo jaka ka jing em jong kum ki Kristan kaktian jong oblay kami yo jaka ka jim jengi kum Kristan de namar kamala di jengi de namar ka nika do de namar ka nika jinglong do jengi de namar ka mala di jengi de namar ka jing sngola jengi de namar ka jing sorong ki wi kitian la de ka mala di jengi ka de ga ba he ngis ngau piang bat kum ta ter kaktian jong oblay paralok kanom yo jaka haga jing im jengi nganang seisen kaktian jong oblay kanom yo jaka haga jing im ka jongi Sngap ha ke ega banga don ban ong ifine ga por. Sngap ha ke ega don ban ong ifine ga por. Ngan kran shuan aladi ubakran ne gaktian jong oblay. Ngan kran shuan amar jonga namar kibakum manga kibakran ne gaktian jong oblay borobor. Mjudan nang yala paralok, mjudan pastor. Mjudan brio jong oblay, bamdon kamshu ya ka jinghikai na ki weipat ki brio jong oblay. Na ki weipat ki para shakri ki bakran ne gaktian jong oblay. Kamut setiap bangang ala akran nega ketiam dai ngamdon kamshu na ki wei pa jingim jonga marway personally ka jingim jonga shimat kai ka mga yang mentaban kran nega ketiam jong oblay parlo ka daw baro ka dai namar ka jingesang haga jing shakri ka bangang adon ka jingesang bible study ka jingesang hikai ka bangi don man la ka sipalay kata di ka jingesang ka bangam juja ngata yele daga dono jonga baro bangadum ja na kata jeseng ngalong kumni bangalong menta oh ngan ong be daga ktien ka badai ngakhlaman puli ngakhamne shanu ban ya puli ban kran daga ktien jong oblay katu ka jeseng sipalai ka bangadon haga jin shakri ka bangangadon ngalong kumni bat ngalong katni ka baga jing em jonga haga jing ai ka jong utrai kadao kolong nasngap yak ai ka baki weipat ki shakri jong utrai ki kran bat katei ya ka jing em jonga
namar ta daw ngan ong sisian fi hapan sngo thu wala da fi sngo la la da fi sngo piang o kham tam le lim sngo don kam shu na ki wei kata ka de ga jing ka jaka ka bangidon ha ga jaka ka pa ma ban ka ba e hado kata namar kata ka daw ngan ngan ong fi kum ne la da filet jesang fi shong jesang diang ba je ka tien jong oblei kum bakalo la da ka kata ai fi benret lada ka ai ka jing shai fi pediang ka daga don ka bakem ngan asa siwat wala daga kata ka pen kendur o pediang ka daga don jing fi baro lada ka kata lada ka pen kendur pediang ka daga don baro haga jing sang fi asa ka tian lada ka ai jing shai fi pediang daga don ka bas ngok nan ngan asa sen ka tian jo lai ka long jing ker khu be namar kata ka daw ken paralok ka banga don ban ang fi ni ka por ka daga ta wala ka mala di jing ka he tada uladi jeng yu he kamanga kahanga ka he tinjom le khanam yo jaga da le ru ya o pol ong kum ne gi kalatiag nang basan gad khat khan riu khan yo tingine puli kalatiag nang basan khan riu khan yo ka tinjom le ko ong kum ne skap ha ka tinjom le ko ong kum ne tangan puli sisen puli la se fi te pha ye ke ni ge jing tho segi kalatial nang basan ga bakran chpong munsim ba khoi pat ka do pat ka ni ka jing imbrio pat ka jing snaula dengan kuliah ka en renga ong tu ya da omen sim te kum ta phin am pendap ye ke jing kwa jang ka do namar kata ka do ka kwa mar persya omen sim baru tahu men sim mar persya ye ka do namar kita namar kini kiamar persya kat ba phim yo le kita ki ai ke badai ki ai ke ba phi ki ai ke ya ki ba fidamon fi pule ga ne ka babul kong umun se mulong mar persya ka do ka long mar persya umun se kan ma umun se mo kho jong ble fidan ka man sngo thu ba umun se mo kho jong ble jule ke ba long mar persya ya ka ne ka tien jong ble unya try back kat kum ka nong rem jong ne ka tien ka jong ble rela da ka mala di jingi ka he ka do jingi ka flesh ka ta ka jinglong prio jingi ka jingsola ka he Musinya oblay ru umyo jaka kaktian jang oblay ka numyo jaka para lo namar ta kadaw nganong se chisian kata ken ka dai ka ban khanglat ya kaktian ka jang oblay kamala di jungi to ngan ai fi da ka nuksa na kaktian jang oblay ka ne ka nuksa ka dai ka long jingkur khu palat ya ka jing im janga shimat ngan ai nuksa ai fi na kaktian jang oblay now to us usaya jang ka bible ka ba filap ha ka kitab ka ba ar jeng ki chronicle ka kitab ka ba ar jeng ki chronicle dengan puli ka lanong ka ba ar fun reo ngan ai fi git khat ar chronicle ka lanong ka ba ar fun reo pengan puli ka khat ka ba ningkong ka ba sao khan reo hadu khat khan da nganong sisen ar chronicle ar fun reo lanong ka khat ba ningkong ka ba sao na ta ka khat khan reo kita khat khan rio hado khat kendai to dengan sedang ban puli tiu tau pai ba juda baro ula shem ya usaya ubala khan rio snam ka karta bar kila thungs em u ka jaka okpa jeng u amazaya kane ga yethu ingi ba ka por ba uni usaya ulong sim udang khan rio snam ka karta jeng uni dai usaya fitep ka kten ke jingmo ka kten usaya ga dai ga basngotanat usaya hagaktin Hebrew kamot ublay ulong ka bor janga God is my strength ublay ulong ka bor janga namar kaktin uza hagaktin Hebrew usaya kamot ublay ulong ka bor janga kat bagaktin uza pat kamot ka bor jang ubrio human strength ka jingla nalade ka jingla jang ubrio ka jingla jang ka brio usa kamot ka jingla ka banalade ka jingla jang ubrio usaya kamot ublay ulong ka bor janga de uni usim usaya ka kertang ru ka basngutunat ulong siem bat ka khat ka bas ka kata ba khat ri ri ka khat ka basaw ko angkum no ka khat ka basaw ko angkum ni de ulale ka badaya ka man utrai kat ba kom kata boro ba pa jeng u ama saya ulale kata de ka basngutunat ba uni ubrio ule ka badaya ka mat jeng utrai kumbau tau kumbau pa jeng u ule para lok na ka Filipor kata de ka basngutunat Henry ka basngu si ka dai ba uni us em on ula shong kham slam ka khat kawan ka jing sarong ka jing im jum
Katakan para lok kadai ka balong jingker hu la da fish la da ngisheme ne ga ja ka jingja yo news ia. Bau news ia musdang na ka badai reu kut shaga bamdai. Kata ka pen iba compare fila shakri play katno compare ngala shakri play katno. La da ngim le bha ka jing sarong kala ban job yang i wada sitang lenti bang shakri yo try. Ai ba kata ka tian kan yo e ka do no chafingan ong sa shise. Compare katno snam ngila shakri katno jangai ngila ya badu try. Mereka jing sorong ladang ngim le bha ngim pek bha ladang ngim le bha ngan osisen kala ban yo engi hasitang lenti kumbaka yo e unia makisnam ki bahadian udap de jing sorong barka khat khat riu ter ka itu ingi tongan na puli ka hanrai haba ulaman krau bor ka do no jungu kala meng kat ikaban sneo naba ulale palat yo try blade jungu naba ulale irunga ka temple try ban thang jungu bi halor ka duan thang jungu bi nang taga babel no teu asaraya lingdo ulalai rong hadian jung ubat prapongut kilengdo jung utrai lambat u ki balong kireu slor kile yang percaya usimu saya bat kilo om dei ka jong me ko usaya ban thang jung ubi hau trai herai ka jong kilengdo ki khon jung aron ya ki balapan kentang ban thang jing ubi to mina na gajaka kentang daba melale ya ka bapalat lani melale palat lemne kan amlong ka buram yame na utrai ubelai anda kum tau usaya ula bitar tila don ka pliang ha ka kti jung u ban thang jing ubi bat kat ba ula bitar kileng do unyang tholi ulami aka shalang mat jung u nakma jung u hakbat kileng do haka yeng utrai Kektian jong ublay ka ondaw niu priu la sngaw sarong walau bet ka do no daga basdang. Kapelong yu kat hadu ba usyeme ka pelyang bantang jing ubi. Kabam day satya ka kam jong usiem ka day ka kam jong kilendo kata. Kat hadu ba kini kilendo ki habban lay ban pensange yu. Handai haba u pitar haba u lej ka haba u lej ka nika temple haba u lej ka nika kam haba u sngaw bitar ki kami ka nyang tholi. Ublay ula sho yu daga jingpang nyang tholi. Haga tagasngi para lok na ko afine por kai ka ba fi ne ka dei ka jing sngola ka jong no pri ka jing sarong ka jing sngo piang bam snap shu yano para lok na afine seisen ka ne ga dei nuksa ka ba ko dor pha bala da ngabat firung idan ka jing snola ka jing sngo piang bangila sngo piang ngim so don kam shu ngila da ngi poi da ga jaka la de ga jaka ka ba e ngi bar ga tien jong blai kanam yo jaka hiru ha ka jing em jangi Fitep kaktian jong oblay ka ongkum na fipule ka kitab jong Isaya kalana ka banrio ka dkhat ka baningkong hagapor ka bayathu ingi bahagapor ba uni usimu yapno nganong sa isisen ka kitab jong Isaya kalana ka banrio ka dkhat ka baningkong ka thok kitin gi basngu tanat ki bala fipan wan ya ka haga jingmot ka bakenjam sim ki de ka kodor hadu kata Isaya lang banrio dkhat baningkong Isaya ongkum ni haga snamba usim usaya ulayap ngalayo iya utrai ba udah syang halor ka khat bajrong bat balapen kentil bat ka jan simpia jung kala dap ya ka tempo kai ka tian bafisngap nang ne bang kran wisaya wang hagas nambau usaya utau semu basarong ubasgola haga bor ka jingla jung hagas nambau usaya uyap ngalayo iya utrai lada ngapenwan ya kan isya ka baganjam siam kapamut lada ka yap ka mana di jengi lada ka yap ka jing im do jengi ka yap ka jing so biang ka yap ka jing so la jengi ngin yo i yo try ngin yo i ka mon ga jong oblay ha ka jing im jengi nabar kata ka daw ken para long ong ifina basta lada ka tien jong oblay kam yo jaga ha ka jing im jong kristan jong ka kristan utau priu ka taga priu ulong khna ulong khlong sa ka jing long min siam jong baka tien jong oblay ka khlem yo ka wene ki daw ka bang pen ifiang ni ka dei namar baka jing sarong ka jing sngo he pala ka maladi ka tien jong oblay kanom la panyo jaka tangan penkot ene ga jing kran jong ada ka bang ongkom ni tangan penkot ene ga jing kran jong ada ka bang ongkom ni ai ba ka tien jong oblay kan kta ya ga jing im jong fi para lo sha ba ka tien le aba fi shong je sang ba fi snap ya ka jing kran jong ka tien jong oblay da fi le je sang ne fi snap ne gi jing kran gi hukum kini na YouTube nang no snap ya ka tien blay da ka do no ka ba sngoret la da ka tien jong oblay ka kta phai sho oblay pen bai la ka jong ga jing habang ngakran ne ga jing kta jong ka tien ga jong oblay snap nganong fi ndiat gi kan tien fi tem nem tep la da ka tien jong oblay ka kta ka pen khia
Rega jayu lada kaktian breu kakta. Lada kaktian breu kakta. Kapen mong. Kapen dom. Kapen bitaru. Don ki breu ki ba bitar ki ba dom sendan. Namar ba kakta ka jingkeran jong nur jong no. Fitep lada kaktian breu kakta. Kada pen mong sisa-sisa. Rega day ka ba pala. Bahaba kaktian jong oblay kakta. Kapen kia. Mendetang ba kapen kia. Kapelaj. Ka jing syai. Ka kedaulanti. Kapen bej. Kapen sanru. Ya ka jing long jing. Ta ka dega ba fla. Kaktian jong blay. Haba oblay ukta ada kaktian jong. Ngano sa isian da pipedang ka. Kapen kia. Kajudan ka por. Haba kaktian jong oblay kakta. Fidak kemen sisang. Gidak kemen sa aningak. Men palat itu kaktian jong utrai kakerhu yang kakta kakerhu dan ban kapor kaktian be kakta fifi jaumat nga jaumat ngi jaumat tada ngi jaumat kaktian jong boleh kakta gadang penkhia bat kapen khia rela da kaktian breu kakta fi jaumat kapen bitar namar ta gadau fi aban semuthu ya gajing pela jong kaktian ka jong boleh namar kata gadau ngane fi ne kapor kabak haddo kabangan ong ifi na kapor de gani lada don kabala ban penkhi ega jing im jong fi ngano sisen lada don kabala ban penkhi ega jim jong fi ai bakata kan long ka ktian jong oblay baka penkhi ega jing im jong fi om ba fin long kumno om ba fin poi shano bahaba ka ktian jong oblay ka penkhi ba fin ya shakmat fin ya shaprang shakata shakaba oblay ula khot ya ka jing im jong fi Ublay on kerhui fi. Haga jingkaran kapabuot ngan sakran. Kumnongin ri ya kaktian jong ublay. Haga jing im jongi. Re yaman tahi. Ay bagane ka bang hikay kindiat na kaktian jong utray. Kan ay ka jing shy fi. Pinyo ay ka jing shy. Bangis persyang ban pej. Balay ba kaktian jong ublay kamyo ajaka. Haga jing im jongi kristan. Plain kerhui fi. Ngan duay. Kopa be nga duay de ka dono jong baro. Ay bagani kaktian kan kerhuya baro ki bepej ki besngap ya ka ko try ka dono janga baro habang ngakran ka nega day try be e janga banda mar bangi e magising ki bakaddo gidon kampalat ka nongrim kaktian jame try ay bakin pediang boro-boro kaktian jame de ka dono jengki baro ka jing sola ka jing so biang kin brat na ka jing im jengki kanang ba me menyo ban kerhu de kaktian ka ba im jame bakin san kin poi siya ka jinglong rang ba kin poi ko try siya ka ta ka ba may maong kaktian siya ka jingdap renyang ko try ka jinglong mensiam daga kerteng ka jong uji si Chris nga duay amen pat amen layon kerhuye